Khublei ïa phi baroh, na ka DD Meghalaya nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program kaba wan sha phi man la ka sngi U Blei na ka bynta ki khubor lait kam. Bad ki khubor lait kam jong kane ka taïew ki long kumne. Ka Meghalaya Early Childhood Development Mission Society, MECDMS, ka pynbna ïa ki khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post hapoh contract basis bad ki post kiba lait ki long: ka post Program Manager, Early Childhood Education, kawei ka post. Ka posting kan long ha nongbah Shillong. Ka jingïoh kan long 50,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation degree ha ka education lane ki lain jingpule kiba ïasyriem na ki recognized university, bad donkam ruh ïa ka experience ym duna ïa ka 5 snem na ki education sector. Ka post Program Manager, Monitoring and Evaluation, kawei ka post. Ka posting kan long ha nongbah Shillong. Ka jingïoh shi bnai kan long 50,000. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka postgraduate degree ha ka Business Administration, Economics, Statistics lane kiwei ki lain jingpule kiba ïasyriem na ki recognized university. Bad donkam ruh ïa ka experience ym duna ïa ka 5 snem ha kaba ïadei bad ka kam ban design bad ban pyntreikam ïa ka monitoring and evaluation lane MIS ha ki development projects. Ka post Data Analyst, ar tylli ki post. Ka posting kan long ha nongbah Shillong. Ka jingïoh kan long 40,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka post graduation ha ka data science, statistics, computer science lane computer applications lane ki lain jingpule kiba ïasyriem na ki recognized university. Bad donkam ruh ïa ka experience kaba 4 snem ha ka data science, statistics, research study bad survey. Ka post Assistant Manager, Finance and Accounts, kawei ka post. Ka posting kan long ha nongbah Shillong. Ka jingïoh kan long 35,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep CWA Intermediate lane CA Intermediate lane MBA Finance lane postgraduate lane graduate ha ka commerce lane accounting lane ki lain jingpule kiba ïasyriem na ki recognized university. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba don ïa ka experience. Donkam ïa ka experience kaba 1 snem kum ki financial manager lane financial analyst na kino kino ki financial sector lane projects jong ki government sector, na ki candidate kiba la pyndep ïa ka CWA Intermediate lane CA Intermediate lane postgraduate ha ka commerce lane accounting lane MBA Finance. Bad na ka bynta ki graduate ha ka commerce lane accounting, donkam ïa ka experience kaba 3 snem kum ki finance manager lane financial analyst na kino kino ki financial sector lane government sector projects. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lane offline. Ban apply online, phin hap ban apply lyngba ka direct links. Ban tip kham bniah ha kaba ïadei bad ki jingtbit ba donkam bad ban apply offline, pule bniah ïa ka official notification. Ka tarik khatduh ban pynrung ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 17 tarik u Nailur September 2025. Na ka liang ka sorkar jylla, ka Meghalaya Public Service Commission, MPSC, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long: ka post Assistant Public Prosecutor ha Directorate of Prosecution, 12 tylli ki post. Ar tylli ki post ki long unreserved, san tylli ki post na ka bynta ki Khasi lane Jaiñtia bad san tylli ki post na ka bynta ki candidate Garo. Rta kaba biang ka long hapdeng ka 25 bad 35 snem ka rta, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem ban pdiang na ki SC bad ST. Ka jingïoh kan long ha ka pay level kaba 15 jong ka revised pay structure, bad ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka law degree na ki recognized university. Ka post Liaison Officer ha ka Office of the Additional Resident Commissioner, Meghalaya House, Mumbai, hapoh ka General Administration A Department, kawei ka post unreserved. Ka rta kaba biang ka long hapdeng ka 18 bad 32 snem, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem ban pdiang na ki SC bad ST. Ka jingïoh kan long ha ka pay level kaba 12 jong ka revised pay structure, bad kino kino ki graduate na kano kano ka lain jingpule kiba la pyndep ka graduation na ki recognized university ki lah ban apply. Ka post Sub Inspector of Supply, Directorate of Food, Civil Supplies and Consumer Affairs, 10 tylli ki post. Kawei ka post ka long unreserved, saw tylli ki post na ka bynta ki Khasi lane Jaiñtia, saw tylli ki post na ka bynta ki candidate Garo bad kawei ka post na ka bynta kiwei ki SC lane ST. Ka rta kaba biang ka long hapdeng ka 18 bad 32 snem, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem ban pdiang na ki SC bad ST. Ka jingïoh kan long ha ka pay level kaba 8 jong ka revised pay structure. Kino kino ki graduate na kano kano ka lain jingpule kiba la pyndep ka graduation na ki recognized university ki lah ban apply. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply da kaba leit sha ka MPSC website, www.mpsc.nic.in. Ki applicant baroh kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shongdor 450 tyngka bad tang 320 tyngka na ka bynta ki SC ST jong ka jylla bad tang ki PWBD candidate kim donkam ban siew ïa ka application fee. Ka tarik khatduh ban pynrung ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 4 tarik u Risaw October 2025 haduh ka por 5 baje janmiet. Ka District Selection Committee East Khasi Hills District Shillong ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki nongshong shnong jong ka East Khasi Hills District Meghalaya ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long: ka post LDA cum typist 92 tylli ki post, 10 tylli ki post ki long unreserved, 75 tylli ki post na ka bynta ki Khasi lane Garo bad hynñiew tylli ki post na ka bynta kiwei ki SC ST. Ka jingïoh kan long ha ka pay level kaba san katkum ka revised pay structure. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep matriculation lane SSLC pass na ki recognized school lane board lem bad ka certificate ha ka computer application na ki recognized computer training institute, ym duna ïa ka 3 snem lem bad ka jingstet kaba 30 kyntien ha ka 1 minit ha ka technical speed test. Ka post sectional assistant 30 tylli ki post, saw tylli ki post ki long unreserved, 26 tylli ki post na ka bynta ki Khasi lane Garo. Ka jingïoh ka long ha ka pay level kaba saw katkum ka revised pay structure bad ki applicant ki dei ban long kiba la pass SSLC na ki recognized school lane board. Ka post fishery demonstrator khyndai tylli ki post, kawei ka post ka long unreserved bad phra tylli ki post na ka bynta ki Khasi lane Jaintia lane ki candidate Garo. Ka jingïoh ka long ha ka pay level kaba saw katkum ka revised pay structure. Ki applicant ki dei ban long kiba la pass class 12 science lem bad ka biology kum kawei na ki subjects. Ka post forester 1, 20 tylli ki post, ar tylli ki post ki long unreserved bad 18 tylli ki post na ka bynta ki Khasi lane Jaintia lane ki candidate Garo. Ka jingïoh kan long katkum ka revised pay structure. Ki applicant ki dei ban long kiba la pass HSSLC lane ka kyrdan kaba kham shaneng ha ka science stream lane ki candidate kiba don ïa ka kyrdan jingpule kaba ïaryngkat lane kiba pass ïa ka examinations kaba ïaryngkat na ki recognized school lane board ruh ki lah ban apply. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba don ïa ka height lane ka rynïeng kaba 163 centimeter na ki candidate shynrang bad 150 centimeter na ki candidate kynthei. Ka chest lane ka shadem kaba 79 centimeter normal bad 5 centimeter haba pynheh na ki candidate shynrang bad 74 centimeter normal bad 5 centimeter kaba pynheh na ki candidate kynthei. Bad na ka bynta ki SC ST candidate donkam ïa ka rynïeng kaba 152 centimeter na ki candidate shynrang bad 145 centimeter na ki candidate kynthei. Ki candidate kin hap ruh ban long kiba la pyndep ïa ka physical test kaba kynthup ïa ka jingïaid kaba 25 kilometer na ka bynta ki candidate shynrang bad 16 centimeter na ka bynta ki candidate kynthei bad kin hap ban pyndep hapoh ka 4 kynta. Ka post Soil and Water Conservation Demonstrator Junior 1, 19 tylli ki post, san tylli ki post ki long unreserved, 13 tylli ki post na ka bynta ki Khasi lane ki Garo candidate bad kawei ka post na ka bynta kiwei ki SC ST. Ka jingïoh kan long hapoh ka pay level kaba saw katkum ka revised pay structure. Ki applicant ki dei ban long kiba la pass lane kiba la pyndep HSLC lane ka kyrdan jingpule lane ka examination kaba ïaryngkat ha ka science stream ba la recognize da ka sorkar. Kiba kloi ban leit kylleng ka jylla kaba kynthup ïa ki jaka kiba jngai bad ba kyndong, kiba pass ïa ka physical test bad kiba don ïa ka medical fitness certificate ba la issue da ki authority kiba dei peit. Ki candidate kin hap ban pyndep ïa ka jingïateh lane ka bond ban pyndep ïa ka training kaba 11 bnai ha ka Assistant Training Course ha Soil and Water Conservation Training Institute, Byrnihat, Meghalaya. Bad ki applicant kin ïoh ruh ban pdiang ïa ka stipend ha ka por ba ki don hapoh jong ka training. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Kyllalyngkot January 2025 ka long hapdeng ka 18 bad 32 snem, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem ban pdiang na ki SC bad ST. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lyngba ka DSC East Khasi Hills Recruitment Portal da kaba leit sha ka MPSC website. Ki applicant baroh kin hap ruh ban siew ïa ka application fee, bad ka application fee ka shongdor 100 tyngka bad tang 50 tyngka na ka bynta ki SC bad ST. Ka tarik khatduh ban pynrung ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 2 tarik u Risaw October 2025. Ban tip kham bniah phin hap ban leit sha ka website lane phi pule ïa ka official notification. Ka Meghalaya State Rural Livelihood Society, MSRLS, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ban pyndap ïa ki post kiba lait ha Block Mission Management Unit, BMMU, bad ki post ki long: ka post Block Project Manager, Startup Village Entrepreneurship Program, hynriew tylli ki post, ar tylli ki post ha Garo Region bad saw tylli ki post ha Khasi Region. Ka rta kaba biang ka long 35 snem, ka jingïoh shi bnai ka long 39,000. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep graduation lane post graduation ha kano kano ka subject lem bad ka mathematics kum ka subject haduh ka class 12 na ki recognized university, kiba don ïa ka experience ym duna ïa ka 2 snem ha ka business lane producer organization, lane ka experience kaba 2 snem ha ki livelihood projects, rural development bad poverty alleviation programs, lane ka experience kaba 2 snem na ki startup village entrepreneurship program, light projects. Ka post Project Executive, Farm Livelihood Promotion, South Likipos bad baroh South Likipos ki long ha Garo Region. Ka rta kaba biang ka long hapoh ka 35 snem. Ka jingïoh ka long 31,200 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka degree ha ka agriculture, horticulture bad forestry na ki recognized university, lem bad ka experience kaba 1 snem ha ki livelihood related projects lane ki enterprise promotion farm activities, lane kiba la pyndep ïa ka graduation degree ha ka animal husbandry and veterinary na ki recognized university, lem bad ka experience kaba 1 snem ha ki livelihood related projects lane ki enterprise promotion farm activities. Bad yn kham ailad ïa ki candidate kiba don ïa ka experience ban ai lane sam ïa ki training sha ki paidbah nongkyndong bad kiba nang ha ki kam computer kum ka MS Office, Google Sheets bad kiwei kiwei. Ka post Block Accountant, 10 tylli ki post, South Likipos ha Garo Region bad hynriew tylli ki post ha Khasi Region. Ka rta kaba biang ka long hapoh ka 30 snem, ka jingïoh ka long 31,200 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka post graduation lane graduation ha ka commerce, kiba nang bad tip bad pyndonkam ïa ka software Tally, bad kiba don ïa ka experience ym duna ïa ka 2 snem ha ka accounts and financial management. Ka post Block MIS Coordinator, 13 tylli ki post, hynñiew tylli ki post ha Garo Region bad hynriew tylli ki post ha Khasi Region. Ka rta kaba biang ka long hapoh ka 35 snem, ka jingïoh kan long 26,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka post graduation lane graduation ha ka technology, computer science, information and technology, lane computer application, lane ki lain jingpule kiba ïasyriem na kino kino ki recognized university lane institutions, kiba don ïa ka experience ha ka data entry and MIS management, data analysis bad reporting, kiba nang bad tip bniah shaphang ka MIS software system bad tools, kum ka ERP, Enterprise Resource Planning System, bad BI, Business Intelligence Tools, kiba tbit ha ki kam computer, kum ha ka Microsoft Packages, Google Suite bad kiwei kiwei, bad kiba tbit ruh ban pynbeit ïa kino kino ki jingeh ha ka technology, bad ai ïa ka jingkyrshan kaba pura. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lyngba ka direct link, lem bad ka CV bad ki scan copies jong ki kot ki tla kiba donkam. Ka tarik khatduh ban pynpra ïa ka application lane ban apply online kan long shuwa lane ha ka 15 tarik u Naiwieng September 2025. Ban tip kham bniah, pule ka official notification. Ka North Eastern Council Secretariat Shillong ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait ha NEC Secretariat, bad ka post ka long ka post Junior Consultant, kawei ka post. Ka posting ka long ha NEC Secretariat, Nongrim Hills, Shillong. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Klankoit January 2025 ka long haduh ka 45 snem, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem pynbiang na ki SC bad ST, bad 3 snem na ki OBC candidate. Ka jingïoh kan long 37,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep MCA lane MSc Statistics, lem bad ka experience kaba 6 bnai ha ka MS Office, Word, Excel bad PowerPoint. Ki candidate kiba kwah ban apply kin hap ban download ïa ka application form na ka NEC website, bad ïa ka application kaba pura lem bad ka biodata pynpoi sha Director Admin, North Eastern Council Secretariat, Nongrim Hills, Shillong, pin code 793003, Meghalaya. Bad ka tarik khatduh ban pynpra ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 9 tarik u Naiwieng September 2025. Te paralok nongpeit, kito ki long ki khubor lait kam ha kane ka por. Bad nga kyrmen ban wanrah sha phi ki khubor lait kam ha kane ka taïew kaban sa wan. Ïa mynta na ka DD Meghalaya nga ai khublei ïa phi bad ka taïew kaba bha ïa phi baroh.